Ka long kaei kaei kaba sngewsih na ka bynta jong ka team shi ïung hi baroh kawei, namar ba ki la trei shitom haduh san lane hynriew bnai na ka bynta jong kane ka lucky draw, hynrei mynnin ka miet ki la shah thok. Ha ka por ba ki pynkhalai ïa kane ka lucky draw jong ka first prize, kata kaba dei ka dumper. Ha kano ka dur ki shah thok bad ha kano ka rukom ki shah thok, baroh baroh kiba don mynnin ka miet kim kynmaw ban peit lane ban ïohi ei ei kaba phylla kaba une u khynnah u leh ha ka por ba u shim ïa utei u tiket lane utei u slip uba long u nongjop ïa katei ka dumper. Hynrei lyngba ka team jong ki shi ïung, lyngba ka jingtrei shitom bad ka jingïohi jong ki ïa ki dak ki shin, kim banse ban leh noh marmar bad ban pyntip marmar, namar ba ki la tip thikna ba ki la shah thok. To ngin ïa sngap ïa kane ka jingkren jong ka team shi ïung ha kano ka rukom ba ki shah thok ha utei u khynnah. Ngi ai khublei ïa phi na ka team shi ïung, ngi dang shu dep pynlehkai ïa kane ka lucky draw. Ngi dap da ka jingsngewkhia, ka jingsngewsih ba ha ka por ba pynlehkai ïa kane ka lucky draw, ka jingshongshit paidbah, ka jingmano ban jop ïa kita ki prize. Ngim poi pyrkhat ba kin don ki briew kiba shim kabu. Ïa kane ngi la trei met bad mynsiem. Haduh san hynriew bnai ngi la trei met bad mynsiem, tangba ki briew, ki dang don ki briew kiba shim kabu. Nalor ba ngi la leh da ka live video, ngi la leh da ki LED ba ki briew kin ïohi, ki dang don. Namar ba ha por ba pynlehkai ïa ka, naduh ka consolation haduh ka second prize, te ki tiket baroh ki long biang, ki long biang beit, ki long tip top, ki lah ban wan claim ki prize. Tangba ha kane ka first prize pat, ha kane ka first prize, une u number 315992. Ha kane pat ngi kum ka team, ynda ngi la peit bniah, ynda ngi la shong meeting, ngi la bishar, ynda ngi la bishar, ngi don kata ka jingartatien. Ngi don kata ka jingartatien ïa une u tiket. Balei? Namar ba une u tiket number u dei uba thymmai. Une u dei u tiket number ba thymmai. Tangba ha kane pat une u slip pat la long kumba don ba, la don ba ka ktha bniat, la don ka ktha bniat, la don, la sniew dur une u tiket. Ym dei shuh ba, ym ïoh dur de ruh thymme. Ym dei ong Pnar ka. Ym kop shuh ba u dei ba thymmai une u. Ta ka dei kaba pynlong ïa ngi ba artatien. Sa kawei ruh ba pynlong ïa ngi ba artatien ïa uto u khynnah. Por ba pyn, aïu, por ba pynlehkai hangne ngi pynrah ïa ki kti kumne, tangba ha ka shyntur jong u la ïohi kumba la don lypa ka tiket. Kata ka dei kaba pynartatien ïa ngi. Nangta pat ynda la pynkhalai pat, ka rukom shim ïa kitu ki tiket ruh ka pynartatien shuh shuh ïa ngi. Tangba ngim lah ban bishar ha katu ka, ha ka stage, on the spot ngim lah ban bishar. Namar ba ïoh lehse ngi kum bakla ban bishar mo, ngim lah ban ïoh shu beh shu ïoh beit. Namar ba ïoh ka sniew dur ka program. Kata ka dei ka jingpyrkhat, ïoh ka sniew dur ka program. Tangba ynda ngi la bishar, ynda ngi la peit bha ïa ka live video, ynda ngi la peit bha ka live video, ngi don kata ka jingartatien ïa une u slip. Ta ka daw ngim banse ban hap ban, naduh mynstep ngi khlem thiah, ngim banse ban hap ban recheck ïa ka video, ngi hap ban shong meeting, ngi hap ban recheck video, recheck ïa une u slip, ïa une u slip ïa kane ka first prize ba jop kane ka dumper, ngi hap ban recheck, hap ban peit. Ngim banse, namar ba ka don ka jingartatien ïa une. Ngim banse ba hap ban shna ïa kane ka video khnang ba phi paidbah kan long ba pynshai ban ym set ei kata ka pisa ka jong phi ba phi la dep thied tiket ïa ngi. Tangba wat ym tieng, da ngi la lap, da ngi kum ka team ngi la rai. Mo, ngi ban pynthikna ïa kane, ngi ban ai da ka FIR ruh, FIR sha ki police, ban ai da ka 1000 sha ki police. Ïa ki paidbah kito kiba thied tiket, nga kyrpad ïa phi, wat ym bret ïa ki tiket ki jong phi, wat ym bret ïa ki tiket ki jong phi. Namar ba ngi kum ka team ngin sa pyrshang ban wad bniah, ngin sa pyrshang ban wad bniah ryngkat bad ka police, ryngkat bad ki police ngin sa pyrshang ban wad bniah. Wat artatien, namar ba ngin sa pynkhalai biang ïa kine ki tiket ki jong phi. Phin ym donkam ban thied shuh ki tiket. Ym donkam shuh ban thied ki tiket ki jong phi. Tang kine ngin ym die shuh ïa ki tiket ruh ïa phi. Ngin pynkhalai biang ïa kine haduh ban da jop ïa uta lane kata kiba long hok, kiba don sha kata ka bok ka nasib ban jop ïa kane ka dumper. Da phi kwah ban pynthikna shuh ban peit da phi da ki khmat lade, da ki khmat jong phi ban bishar da phi. Sa peit ïa kane ka live video, sa ong, sa comment sa kane ka video ruh. Hato kane ka dei, hato kane ka jingïohi jong ngi, ka jingpeit jong ngi ka dei kaba shisha ne em? Ngi kwah ïa ka comment ka jong phi, ngi kwah ka jingkyrshan namar ba kane ym dei shuh ka jingleh thok tang ïa ngi ki team shi ïung, ka dei ka jingleh thok ïa phi ruh. Te ngin sa pyrshang ban wad bniah. Tang katai, khublei shibun.